Bangi syakri U Blei jongki kamba haka jing jongi. Bangi ai ka buram bat ka jingero yaka kerteng ka bakho jongu. Ai Khubor ya pi baroh haka kerteng jong Jisu mau siang ka jing pen jongi. Bangi duai U Blei Kyrkhu yaka jing slot naka Ktien U haka nika por. Ngin peteng ya ka series halor jong ka team ngi kham khraw ya ki Nongjop ya ka bala pensyong Nong Rom haka Shithi Paul syaki Nong Rom kala nong kabapra kadkot kabalai punyo Rom pra lai punyo Ktien U Blei ka ong Henry hakine kie baroh ken ni job thiau da uta ubala yangi ngilong kham khraw yakin Nongjop da uta ubala yangi hadin kat san spak snem bau Paul uthok yakan ka Shithi shiki Nong Rom baka wan ka jing pentmai ba khraw haka balang na ki jing hikai ki badon haka ka Shithi Paul shiki Nong Rom haka spak snem ka bakat rio kala don kajing pentemai haka history jong balang kamangitip yaka kom ka history jong ka reformation yaka bali alam daw Martin Luther haka takapor but day kanika Shithi shiki Nong Rom kabalakta yaka jim jong Martin Luther kabala pelong yau ban soto shaikdar yaka jihikai kabau Paul ai yaka taka jing penksan kabada ka jingek justification by faith but kata kalong kanong rem jong kajing soto jong Martin Luther ya kajing penem kabahau Jesus Christ kabala pelong yu ban wanrah yakane ka jingki kabakraw kabangitip kom ka reformation kane ka Shithi shiki Nong Rom ka Shithi jong ki jinghikai shong tenrai bakraw jong kabalang kadang yai ai Kyrkhu yangi hado mentagas ni haka jingedei bat kane ka team ni kham khraw yakin Nongjop dauta ubala yangi ngilayo banya selok ya kisau terliki sembok perkat tongin penkan mau yaki kabaning kong ni kham khraw yakin Nongjop namar ni job thiau yaki bor jong kapop kibatrei haka jing jongi kaba ni kham khraw yaki Nongjop namar ni job thiau yaki jing pen shoy u saitan kibawan haka jing jongi kabalai pan ni kham khraw yaki Nongjop namar ni job thiau yaki bor kibapen artatin yaka jing don rikat U Blei haka jing jongi kabasau ni kham khraw yaki Nongjop namar ni job thiau yaki bor kabiale ban pen ya khlat yangi U Blei haka jing jongi idon saki arteli ki sembok perkat naka benta jong kani kapor tongin ya pe ya ka benta ka baningkong ni kham khraw
yaki Nongjop, namar ni Jop Tiao, yaki bor ke bayale, ban peno mensim, yaka jingim jongi. Ki jing peno mensim, kita ki disappointments of life. Ki bawan haka jingim jongi. Nakaway ka por siya kaway pat. Kikta yaka jingim jongi. Baroh kaway. Kijing peno mensim. Kikta yaka bor perkat jongi. Yaka jimut je perkat jongi. Yaka jing snow jongi. Yaka mensim jongi. Kikta ruwat ikan ika met jongi. Naka pang jong ka jingkot jingkia jongi. Bat habaka trei borba ka jing penok mensim. Hakini kipang baroh jong ka jingim. Ka pelong yaki briu ban poi. Hakata ka kep. Ka bagi ong. Ka depression. Ka jing bomla syuk. Ban yempat. Kata ka jing long. Jing do jing kermen haka jingim. Ka ba snow. Bom don lat syuk. Ki jing penok mensim. Ki kata-kata. Ya ka jing syakri jing U Blei. Ya ki jing terang ke jing angnot jongi. Ban yat syakmat. Haka jing syakri U trai. Kiri ustad ki ba boleh beniak syapang. Ki jing penok mensim. Ki ong bon nakini. Ijing penok mensim. Kilong relational in nature. Kata kamut, kilong kita kebami naka jinga day jongi para beriu. But kijuong haka jinga day jongi para beriu. Kawai kabahakmat kabakta jurban. Kabawanrah ya kajing penok mensim. Kadai kajing syak kelah haka jing jongi. Kata ka betrayal. Kajing syak kelah lakalong haka jing shimet. Haki bayin nasem. Haki lok kijor. Wat haka jing syakri ka kamjong Blei haka balang. Kini kikta haduk kata-kata ka jing jongi. Penrahat jongi menbau don haka dika bertai. Uya kendo ia kabakum kata. Kajing penok mensim. Dah kajing syak kelah. Haga bau senran jong uhi. Udeno yalau kenrat jong. Syek kelah yalau kenrat jong. Bat angtang kajing syek kelah. Kabapen pai donot yangi. Kabapen ketang yang mensim jongi. Kiri ustad kiba study. Ya, kani ka jing no mensim. Lani ka jing penok mensim ki ongru. Baka jing syak kenok baklah. Haga jing jongi. Kada iskawepat ka bor. Kabak kta ha. Ya ka jing jongi. Kakta ya kata kalong renieng jongi. Ka image jongi haga bertai. Haba ki briu ki kenok bamdai yangi. Ki kedau keti yangi. Bat kapertai. Kangek ya kita ki jing kenok baklah. Jong ki wei yangi. Kadai ke eke bau kenrahat jongiru. Ulama. Haka jiim jongu. La kenok yau kenrahat jongi. Menbau don haka bertai. Bau le ya ki gambak. Daga bor jong. Urang ba ki ksoy. Belsabul. Kalong ke eke bapen ketang. Ya ki jing yat nanti ke jing. Kapenok mensim. Haba ki briu. Ki kenok baklah. Ya ka jing jongi. Kadang tang kata. Laong syuk-syuk. Baka jing penok mensim. Kawanru. Haba. Ki wei ki snow to baklah. Yangi. Ni ong. Ya ka ni. Kisong to pat ya katay. Ya ka kababha kabangimut banong. Kisong to pat ya ka nagapang kabasniw.
kata kajing bam song tho ki wei yangi kawan ra yaki tension yaki ta kijing hakaji dei prabreo kipen ktang yakaman sim kipen no yakaman sim kahadu hateng ngim kwa shu ban yat shakmat hakajing shakri kini kilong relational kijing penok man sim kumlabatay man tan nreu kiri start ki ongru badon kijing penok man sim pat kibalong situational kata kamot kini nakikep dia kendo hakajim kiba bajuat kikep kibangid kutlat hakajim kiba ngimut da kongwei ki wan pat ki jinga tengko aga jim ki balong da kongwei pat ngim la shoban poi chika thong ga bangimut mangi istang ki jingkut la aga jim wa apostol Paul la yai ki bakung ki tigi por wongi ki prabangai syakorin wong kelon ki kep bangi perkat bangi niyap no hi nilakut lat nreu Paul wong kata kajing kendo ya kajing kutlat ka situation juga jing kutlat ka pelong yangi bagi nam syaniah haladehi neban syaniah hoblai badon bor bamle iki kamba hakajim jongi idon yo jisu ubala yangi balama ya kita kijing penok mensim ya hakajing long breu jong Badama basong tho ba ya kata kajing ya nanti udon rekat bani una jing job yangi habawan bijing penok mensim hakajim jongi ngin job thiau ya kita baroh dau taking bala yangi ni kham khraw ki nongjop namar ngi job thiau ya kijing penok mensim ki bawan hakajim jongi ka ba arpat ngilong kham khraw ki nongjop namar bangi job thiau ya ki bor ki ba penduk no ya ka jing rem ka men sim ban shakri ya blei ha ka jing jongi ka jing rem men sim la banoi ka enthusiasm ka dei kata ka ba yarap yangi ya men ya shakmat ban pendep yaki thong ki badon khmat jongi bakawan ra yaka jing saiso haki jing shakri jongi ho yela bandon ki sak ki talen yela bandon ka spa ka pel yela bandon ka jing start ka babiang handai he bangin don yakata ka enthusiasm ka jing hem ka man sim ban le yakano kanu ka kot tang ka ba shule yaki bat kam ju wanrah jing saiso kadai kajing plo akaman sim ban le ya kano kajing hem kaman sim hapo jongi ban shakri kapa wanra ikajing jom hakajing em jongi ban nishan hakajing pule bnia sapang jong kane kidon kibor kiba trei hakajing em jongi kiba penduk no ya kata kajing hem kaman sim jongi tungin pe ikikat tukat ni kita kibor kaba kamat hang ni kalong kajing pelek jimut jongi haka opinions lani haka jing snow ki breu sapang jongi kamong gaba per banwa iki opinions jong ki perlok jongi ndai kadong ka jing ma ba khraw ban shakri yo blei tangda ka ba shupen shashkor ya ka opinions jong ki breu kenam la lano bat pen hun ki breu kin kot hakajing ktan hakajing babi kajing nok ban sim bat phim so poi shano kai ka badon kam kalong to tip shai ya ka opinion ka jong blei ya ka jing im jong pi ya ka jing im jong ayu blei utip sapang jong pi kai ka opinion jong blei ya pi kata kalong ka badon kam ngapen mau ya ka ka jing ruai bong nong ruai semen sim uong lada don bakali komningan ong buram yu jisu natip la jinglong
Ngan sim U Blei, bat ka man sim jonga. Kiong bu Jisu u yang kalau nga badonkan bagintip ya ka opinion ka jong Blei ya ka jim jongi. Kenang bangila ban syakri u da ka jing hem. Ndai ban syuwat ya ka opinion jong kibrio ya ka jing syakri jongi. Shu kani ka jing pendu ya ka jing hem haka man sim jongi ka wanru na kijing khangla yangi ban le ya ka nuka batamai na ka bantaka burom chong Blei bon sin ni shem ki rukom bakan jabreu ki bangi kwa ban batsa haga jim jongi namot ban ong ba ki traditions baroh kilong ki babakala handrai hateng kita ki rukom pateng la pateng ki khanglat yangi ban ya syakmat ki pendono ya ka jing hem ka man sim jongi man syakri U Blei haga jim jongi but i don't come hawakum kata kapor try jongi ulama i kata apostol Paul umat haga jing ya dan ti jongi kata ndre try wadon ringkat bat ni we rap yangi hawakum kita ki kep ban yo i gabor ban ya syakmat wadah pedeng kijing khangla bangin le eke ke batmai na kam ta brom chong Blei la ong shu ba kaderu kajing bom yo ya ka cooperation kajing bom yo ya ka jinga trelang jong ki wei haga jim jongi kataru ka pendok ya ka jing hem jongi ki babon ki studies ka partai ki peni kumno ba habani do ya ka cooperation berbor kapentrot yani berbor kapendono ya katung enthusiasm bangin lai ngisu samarwe bangin sola handai ka bakum kata kapon ngintip konrad jongi marwe halor jong kating na pendep ya ka mission neng sikan ka bertai wa apostol polong baroh kala eno yanga neutral la yeng hajan jonga ngimlong marwe padang ngimyo ya kaktika mon kaktika diang ban yarap yangi tongin tip ya kadika we try unju eno ingi marwe yai ai boringi baka jirhem gaman sim jongi kanam dono bangila ban pendep ya ka jing khot U Blei ha ka jing jongi ngilong kham khraw yikin Nongjop namar bangi job tiao ya Khubor ki ba penduk mensim ban syakri U Blei haka jim jongi to blen Kyrkhu ya ka jing slok ne Ktien jong Jisu balai yongi un ai bor yangi ban job yau ya Khubor ki ba wan haka jim jongi ban penduk mensim no yangi ba Khubor ki ba wan haka jim jongi ban penduk no ika jing hem ban syakri U Blei ka jing jongi Blei na kamantaka burom ka jauhi amen. I will try the